Megalayapost.news. Ka FKGGP Bhairambong Circle mentak sengi kala rakhi ka pre-Christmas celebration ringkat kilong yang baduk haga sinong dan batiang haga than Bhairambong ya kani jinglek kemen Christmas layalam do presiden ke FKGGP Bhairambong Circle uba boy kurba pada haga jingan dalang general secretary ke FKGGP North Khas uba Shanlang Dingdo u ramba sinong uba tarden nong set harkat ke jingan dalang ki dekhot naka unit baga circle lembek te gilong yang baduk hagani singla samru igi jan blanket cheki arfau tuli gilong yang baduk shibenda banyak menta bat ke jinglek kemen ya ka Christmas ta kane Christmas kadai gawa ban sawan ga ong ban wanra ekta ka jingkala leng ba ka jingwan di sukses kumno ba phnya kala kumno phindon ka musim ban ya ilang wei kumno ban like na kano ka jing don ka jing bisni han rei ban kan mau ya ka hok da dong kalong breu man breu ta ba wanra ka khobor jing in ya itnat ban du bendama kun dan ha hajan ka ai jing kun dang bat ka dat ma ta kane ka wei kala ilpa kata ka don kata ka jing e nadu ki kun ki ndo ka jing kasam khamtam haswa ba ong ma bagin nung kinong ilam nikong ni hap pe phai ka jing ma don sa jing ne jing dana jing don jing kum nong in ka jing cha ki wel dana jing ngem le ba kum le ba sabar ta nga i manta ba nakliang pun kana unit ma bala pen i sa ba nadu ki ikun ibat bin do na nakjar i sa ba don sa kata ka jing po hajing sam ta ngai kubleru ya bawan na po ban sunra dengan mau ti circle ta mi ba dan me kendu na dan mi isi membar ma bat kumju ya pi ka snong barok ko en ta kumbalong ka kaseng jungi ma ya moto jungi ka dai ka mission to change ban wanra ya ka jingkala ta kum kan ka por badai ha kan Christmas ngamor manra ka jingkala na ka yose da ka jing im ka ba mensuang manra ka ba thaman ta myo baro banong ban ai bar khaj kumbalong manne ra ka minute ma la da ban ai bar khaj yole se hadin kis number 1 yo se dang la yang ban ai na yo ai yang so ke bam pan yo ma da khen manta ni yo mun ai baduk ta bar khaj baduk sudah ta long no ya ka ba manta pat yang ni la da ban ai bar khaj pan map itu ki bam yo ta ka si ma yo se hawi ka si gedang la yang ban ai na ka yang jong ka yun ta komala nga sutanat na sibon la pen ina ka yang jong presiden juga ini dengki berkumpul na ka yang jong u romba sno mentah ne idon ladon kinong elam kum ka moto ba olong ban don ka jingkala lengba ka jingwan sen unit romba sno don ne ba kisi ngangai ba ka jing trail lang bjang pt badan hane ka sno penyewan ra ka jingkala ya ka ne ka sno ka thau lengba ka jing ya trailang yo lese ki ban jangai kimla ban yo i ka jinga jong ne ka sno mentah ladon kini ban sen i sabar ya ka ei ba kan ne ka sno ka don ka jinga nangej ba burarungut nakaliang ngurba snong ruba lawang ba snap han ne ekran berkunjung na presiden ka union bandang pen i sibun kikam baka benta ka snong da klem da pen i kanu ka benta jong ka jinga sabar yule se ki nabar kinum tip ka jinga ne po snong te sadon mo ka jinga ekran ya surat snong mo tu ka jinga ka dokti da hadirin yo se da kani gedung yalam bawan mentang sukuman ka bakin long kita ki resort jong kane ka snong ban wanra lang ya ka lawe jo kane snong ka thau habaro khaj kilian te berkumju ro ikren kan sekentenya kane ka bayadai bakane ka Christmas ma dang ya kane ka jing ai berit jini dang ba kini ke blanket kanum dom dor ta ni blanket ban ong kita isa ki bahe dor ba yu ban ai ma ta ni unit hamre ka de ka kanir ko wanra ka musim jengi e pedang kinong elam jengi nang ne po unit bat kumju bat ki nang snong da kini ki blanket ba yo ban yakub yo kindon ka jing ya sotenat hawi de bat ka unit ba snong te kani ka wei ka de lupa ka balwanra lupa ya kata ka jing e ne po snong pathau dakum ka FKGGP hi sibon ki ban ya perkhat na po kaseng gamdai ba kabandon kata ka tulop ne
kebadan kono ba ai skim ma hei yele kono ban ya tristom lang para ba ya tray kono ban yo lang kdiat ban ya pasat lang ketika dian sa kino ba ni ba dongkam syaka jingram te yo le sem man ka porter nom la ma ban le teng ha no ka por sinam ro ladai kata ka bang ban ra ya kata ka jingkela da ka kata ka jing ya i ka laj na ka jing ya kedokti laj na kanu berkhoj ke makan ka por ka Christmas ka ba dong kan minta te nangit ba hawi ka por ru ngan sa dang poi biang ne bat kumju ngai kublei ro ya i presiden jungi mo jong ka nok sihel ba la dunet ma yakin neki blanket te mai ro ba sujan hakan snong i dunet yakin neki blanket sa pigen snong bat sa sistem na forma bodia baro ki bade neki nang snong ki bagne wase ki kimdon bok dio ap lang hawi ka por yo se lang ba jing tristom ke la khatam na kaliang berbong skill bat kane kewinian sibon hadian dangla ban wanrat lane ban ya trailang bat kane kesnong thau hi bor kawai tang ai kublei adon Christmas ya pi kinong snong jong kane kesnong dan betiang bat kumju ro advance niar la tip minum mi poi shu trai kane bahaba ai kublei lupa no mta ya pi bar khoj jong kane ka dan betiang wat lada ha kitu kisni bande Christmas niar ngam ro presenting ya ai kublei Christmas Eve ne niar bat o romba snong da te tangkin ten kublei shibon ya pi baro Meghalaya Post.news